Ko himen ko para bayir hau trai Jesu Christ. Minda kasngi kabalang karake yagasngi burom jangka Mariam Tresia Pakui na Kerala. Laka yaka hausnem kat praspa henyupu Hindriu arpu Hindriu tarik April. Bad kalalong kakul jongu way barispa Henry kadba kadang kinna kakemi jangka kalakalat. Bad nadu kapor kakemi kalakalat upa ula jong bad meina bunsin pinshitam iyaka. Bad uni upa jangkaru lastam ban dibuaid bad suki pasuki kilastam ban hiar na kaspa jangki bad ki kerlalam padu. Henry ka Mariam Tresia Bakui ha ka jinglong kinna bad jinglong samla janga kalalong ka bariu balai kalalong ka baduai kalalong ka balait mas man kasni kalalong ru ka basha jingit basha shitam man kasni shua banlong sister badu trai ula ai haka ya ka jinga e kerpang halar jangka kadba kadang kina samla ha ka jing duai jangka bun sin kalayomad ya ka jing tunju jong uksud sotanna shisha yaka namar kalalong ka batuai kalalong ka basha jingit kalalong ka basha shitom na kabanta ujisu bun sin upersyang bantinju yaka Henry kalayaine haka jingklain mensiam jingklain haka jingduai bad bun sin haka jingim jangka kalayomadru yaka sap ka pong jong mensiam bakui bun ki briu ki shait kot yaka banduai halor ki bapang bad bun sin ki briu ki wanna jingai ban kot karpadi yaka bad haka shnong ka tao jangka baro kalalong ka bapauna namar ka jinglong jangka bakalong bariu balai bad kalong ka banduai bad kaladon ke jingkwa banlong sister bad kayinga sem kamshim la sha yaka ban late long sister but bun sin kalayo madru yaki jingyoi pau janga Maria Tesoti but nadu kapta kapor kalastang ban yoi pau ya ka Maria Tesoti haka jingim kalashimno yaka kerteng Mariam tenaga takadao ngikot yaka Mariam Tresia Bakui lemkom ta kerteng baptisma janga kalong Teresa Bakui janga Avila kalashim yaka kerteng janga namarba kalastang banyom mad yaka Maria Tesoti bunsin but kaladon ka jingri bla yaka kalashim yak kertenguru Mariam minda kabalang ka kot yaka Mariam Tresia Bakui but kaladon ru yaka jingker ko kerpang halo jangka utrai ula ailat yakaru banyom mad yaka jingsha shitom jongu haka ti jangka haka jat jangka da kaba ai yaka jimmong kui jongo pleng jimmong kui jongo jisu kaba mod kala donru yaka stigmata ni ong kada ke jimmong bakui jongo jisu kumba ushashitam kamariam te Tresia bakui kalong shisha karikui kaba yarap yangi haka jinjar ke jongi kamdame yaki longkami bashitam ban kau kun habaki don ke jingshitam ba hasu kon kamariam Tresia kalong kanongya side nagabinda baro ko himen ko para ha ka katlai tarik 8000 katkendai ka balang ka pengantang record yaka bad ngalayo lahadru bandon ha ka tagasngi ha ka jaka laka jaka tep yaka bad ngaru ngalayo lahad ban shimenda yaka mas bakui ha ka jingtap jangka namar kata kalong gasni ka bakar pangru iyanga namar katlai tarik Oktober but ko himen ko para ka jingim jangka Mariam Tresia Bakui kalong shisha ka nuksa babana ka benta jongi lada ngilong ke ba duai ke ba yaine ngilaban pindu ya ka bor jonga bamen ka jingpule min takasni na ka kitab tobit ka hikayangi kumno ka sara kala light luit na uksui kala shong shua ya wo tobiat kinyong ut ke brio Henry kadba kila rung ha ka jingtia uksui ula penyap no ya wishindra
minta kalayo biang sa uway patu shinran ulog uday utobias henry kaya ka jingya per na kiway pat ki lok kibala shong badka nawu tobias kalong tobias ulong ubriu ubaduai tobias ulong ubriu ubashania tili tilan ya ublay tobias ulong ubashashkor ya ublay kumba ula shashkor ya wu Rafael u arkengel bakuy ula yaisin ran ya wu bun sina ga jing sarong jongi ngimdon kanega mensiem ban shashkor ya ublay ngimdon ka mensiem ban kongu ya kasur jongo ublay bun na pedeng jongi ngilong kibalemon ngilemon ngimjus shashkor ya ublay bad ni dondro ya kata ka jinglong ngitiphi na dong shadong henry tobias part ula shania how jisu how ublay how arkengel Rafael yakaba ula batai ula le bad haba kila don haka kamera tia jogi kila duai kerku ya ka kamera kila kot kerpat ya ublay omde ulong omde ubriu ubashania ubaid ya ka jing auria bad ka jimbrai henry ula shania ya ka jingkui lada ngiru ngilong ki baduai shirhem daga jingkui uksuit unum don borju halo jongi kayinga sem jongi kanang kui na kino ki bor uksuit kadena marba ngitrot bentuai kadena marba ngisno sarong kindiat ngibun sin nikelon haga jingim jongi ngisno naka gospel mindagasngi ujisu ukren hangi ngidon tang uwe uble ya u ngideben mani ngidon kamban tang ya utrai jongi bad utrai utrang ukwa ya ke jingir jongi iwai pa iwai bad ka tin uble ka kren shai ka dar ladang ngidon ke jingir nginyo ya ka bani ngideben kili ya lade minda katkum kaneka binda jonga gospel hato ngidang jingai na ka bani ne hato ngidang jan bad ka bani badu Jesu ong ya une ustad ain ubakili ya Jesu syapang ka jingi bad ula batai syapang ka jingi ula batai syai kadar kumno ngideben omde shu ong dak remyang shindur jongi ngiid henre ngideben peni dak kam ngideben peni dak jingim jongi ya ka jingi jongi naga daw uni ustad ain ula batai pideben id ya utrai uble jambe dak donu dak mensiam dak jimmo dak bor habang idon ka ne ka jingid kaya ka mendoy yangi nginom jingai na ka bani ladang imnang ban id ya utrai da ka donod ka mensiam ka jingmo jembarkat ngin jingai na ka hima uble hato ngikwa ban jingai na ka hima uble nik hato ngikwa ban jan ban ka hima uble don bun ki Kristen Catholic ki jingai na uble na markim don jingid satya ya ujisu lese kiong hana ki id ya utrai hendra ngimyo I ba ki don jingid ya utrai ha ka jingim jongi ngimyo I da ka jingim jongi ba ki id ya utrai da ka jingle jongi lese pi kinaru lese piong pi id ya utrai hato ujisu yo ini pi shisha ya wu da ki kam jambi da ka jingle jambi ba utrai un peit yengi baro ladangi id ya utrai baduang hangi pim jingai na kahima uplay minda katnongut na preng jongi ngilaban nong ngidang jan bat kahima uplay ne hatongi babe bat ni sausi ngiong hoy ngi jingai na kahima uplay hato pikwa ban jingai na kahima uplay ne pikwa ban jan bat kahima uplay hato pikwa ban im ha kahima uplay utobias ula im ha kahima uplay ka Mariam Teresia bakuit kala im ha kahima uble kam shimla jingai wat hakamat bun gi jing tenju henre bun gi kon Kristen Catholic minda habar hakamat gi jing tenju babun jai ki rai ban jingai na uble banya jan bad uble to ngin kar padi utrai ha kane kamas bakuit ba un yarap yangi ban shirhem yabo hakamat kino gi jinge gi jing tenju hakamat gi jing pan shoy jong sui banjan bat kahima ublay jisu ba id kerku kardo yangi hagane kasni purom janga Mariam Teresia bakui bangin nom jingai shu na kahima ublay
bangilong ke ba yeshir hem yame enyaro ya utrai Jesus Christ